Kino yalam kekasih Students Union KSU Nongpoh Circle haka arterik nailar, kila leit ban ai ke jingkyrshan ki bayi ngasem kumjuk ki nong snong jong ka snong tasor ki badang wat hadu mentaya uba ibi nong shli uba lajak rangai bat ngam jelop nadu ka sngi ublei mensyam tayau. Lak ban kedau ba uba ibi nong shli saupun yau snemrta uba day na ka snong tasor maudkar ribhoi district ulajak rangai no hadin ba ulakum hap kensan na lor ke jingking wa yausir kat ba udang syongkai bat laki jongki paralong. Kani ke jingja kala jah ka janmit jongka arpnyo terik naitung hakapor kumbah nyo BJAA kat ba uni orang ba udang syongkai lem bat ki paralok halor kete ke jingking hadin ba ulahap kensan syapok kete kawa. Kum kada ke jing ngolem ka KSU kala no senyang ru daki marbam sya ka longying bat ki nong snong. Ki nong snong kila pen kre ki jing bam man ka sngi na ke benta barok ki volunteer bat ki nong snong ki badang yai beteng ka jing wat ka bala kenjo menta sya ka nriu sngi. Boleh.